ti amdei bangam sungtu nak takadaw ngapan ma pi bar khot kinong kristian jonga mo apologize silde namar ba pi kani kriga main game ka jonga namar bali mdir bo ba ngati nakani kadaw ngang ong pi nang ni sakman nga kwa ban ong pi bar khot ba ngam tre suban timsi namar ba kito bar khot ki main game ki jonga kalakut kato kan sedang nang ni sakmat pada sedang wei ngang ong pi kai ka ba ngkwan persungtu ipi mo na namar bun ki ba kwa bantip ya kejingwan hajar jonga ti mata kami ngang ong ipi ngapan map na fi boro ki ba jukursan ba ki video jonga na post ko mo aga jingsian ngape juru namar bali ka jing tes jonga haka social media hi namar ba bali kum ubri ngasale khnang kum ubri rong ba ngasale khnang tu namar ba kibabun kiru orang ba kiru tenan mo ki ong penduna tak timsi ti abang ale hadir nganong ifi ka ege jeng pensngau jong ki long kemi em kadon jing kta nga kadon jing kta ngasngau ngajau mat irli mo namar ba ngidon la ka jong jing sngau tang ba bun hi nganong ifi ka ege jeng sngau ka jonga em ba ki pensngau ki long kemi ki pensngau wi kta jing sngau la jong ngar ngadon jing kta nakani ngadaw nganong ifi ba nadu nongkong kisngi abanga ngapli ya kaitu snal ngaklam timsi timsang hendrai kani boro khoji kade kajing bom pikir jong kibriu ku jong kikmi kikbal ne jong nang salang jungi ya kajing long baklam akor jong kiniki khna ki barang ki mo lani ki dandu ki balarang baru hendrai ki bom sotho ya ka imlang salang nak takadawa ki komen da kitinsi mo ki komen da kitinsi kumto dal ngajui man ki video da keren ki rukun thai ki long tumi ki balaher asan tu ki komen da kitin si ki komen da ki tian klamakor tikani pen bitare ti nak takdaw ngapa ngap perkhat kum dia ngala ap si am ong yodan mano ba keren lam ki ba persuto lam ki ndon da ba ong tia namar ki briu jungi hik babun ki batiang ban keren yeno tingang ngasngap perkhat ini ya sedang kum dia mo nak takdaw ngas tim si ti amdei bangam sungtu nak takadaw ngapan map pi bar khot kinong kristian jonga mo apologize silde namar ba pi kani kriga main game ka jonga namar bali mdir bo ba ngati yeno ngamti handrei bali ngale khnang kumne namar ba ka jingmlien bas niu hi ka ba kibriu jungi ki don ne am ngapan khoj ka to jing sniu ki namar hakato bali ajung jor on ngape comment on ni hantut kamot hi kwa bet ba pengat jenjar nga lani ki kwa abet ban ladang ngat jenjar kin kerkok nga kata kedika jikwa jong kitu kirius ni mo jong kitu gibrio namar ambaro ki bekersan nga ki long bet barokot ki ba kersan da kamon sungo bah ndai donru ki bekersan nga da kabut arsap mo tinak tera ambaro baki mon nga ndai donru ki bamon tinga ngas ngoto ikata ti ndai nakni kada ba ka jingle jonga am ngale khnang ki barokot ngala ong ipin dun kong ngale khnang namar beli ban penkedet benriu ya ke imlang salang jungi ba kande bangi ngi im light lan hendrei ngin im kum kibriu balait lut omdei kum kibriu balait lan ki balait lan hi brobor ki le khamakor ki le madi mata ki le ki kam ki balai fojan tinga pdm ngatim dak tinsi ki nak tara ko jingi pher jong ki tu ki balai khamakor ki tu kibriu ki ba le krong pisa ki tu kibriu ki ba bamsap ki tu kibriu ki ba Klok plak tu kibriu ki balik kamri akan kondong ki balute akan kondong ki balik kamsni online le fujaj kitu lada nitem dak tinsi kumni em ka kampen mak kampen tiang iki hendrei nakani ka daw ngang ong ipi nang ni sakman nga kwa ban ong ipi barokot ba ngam tre subat timsi namar ba kitu barokot ki main game ki jonga kalakut kato kan sedang nang ni sakmat pada sedang wei namar ba nang tai na po nang tai na jaka bawan hajir ru ki ong bang kin sukat biang ya namar kila pertui nga bangan pendunan ong timsi ti hot nya priang hakim lang salang ngang ong ipi ka de bandon kum kani kin ka jingle ka jingkam mo ka ba berobor hi shua ba pin ai punishment yeno ka de bandon shua ka warning ka de bandon ka warning ti nak ni kada ba balik ka imlang salang jungi ka long kum ni namar ba babun hi kiri orang ba kiri sekendong lalu kita kentai belarang ba kiri sekendong kiri orang ba sendrang kiri sekendong nakai kada namar ba ki ba mla syuk penbet kini kita tentu kunjungi namar ba
bunsin hi ke jeng bakla ka den la ye namar ba pi nalor ba ka imlang salang jungi ka de bet ladeng perkan ka de na ka jeng syai kai bakla ngala ban ong be 100% kata ka de na ka jeng syai kai bakla balai ba bunsin hi ke imlang salang jungi ki ken bet ba ki kun dalanang la start kam chu ban seneng ban kram ngim don kam chu ban pen i nak ta rau ki tiang ban mai ban kan hiet ya lagi ki kun namar ba ki kun teng da kila snu nang snu start teng ki kan hiet wali ka kemi paru nak ni ka da ba kilong kemi kilong pa kan ga jat jungi ki tiang ban persekusi ki kun ki tiang ban mai ban kan hiet ki kun kat kan ning aimon jong ki kemi ki pai ki kun em ka penlong iki ba penjot pen ban long ting ba penjot ki kun la jong handai ka jing bom aimon yi ki kun ki ti la jong em ka ni hi ka pen bahaya ki nda kila he ki snu thu handai na du dang rit ni persyang ban aimon yi ki em ki kun yo mon kim julong ye nga oi fi ki kun yo mon kim julong ye ya la dia ade brio ba na du dang khna ngan oi fi ngabut bi upak ti kejat em hateng ngadom hi mo ka jong khna handai ndang ala perkat pat ngamnut pat bersailah ti kini ki jingya ti ki lomba phang ni ki jingem jonga hangno haba kadon ka hajir ngalet be nomor beli nga kamur re nga ba kin penting fi nga ngam jutip kata katieng ngam soso iru kata katieng kalong kumno kata katieng ro ngam tim ndai tang kawe ngang suong balada pidon ya kani ke jing perkat bakla ban jeler ban lamler ban thok ban penting ban pensmi dan dia ban har harukom am ngang ong itu ngadi belajar ti kan percaya har jing mensiam jonga kala job ini percaya jing mensiam jonga tang ba balik pede ngang jinjar kado ha ka mensiam ngahun handai ka jinjar tang kado nomor kado lu ngampa bakat penganang im dengan song taj lane ngan le tai ila ka jong kamen lane ngan le jai pede ila ka jong kamen nganom pede nomor ka sutu bang ade buru baterai lana ngatar sulit jai tu lana ngatar sulit snai le tai bantri ban kata tang kata hi kemut kejing pang kan rap jinga tadi nak kata bang adon la ka jong kejing perkat mo ba nganong ipi kini ki benai em kini ki benai hi kani kamdi ka kiat mo kan chu ong ipi kani kamdi ka kiat manta kami et em nemar ba kini ki benai hi marsia kala ka ayom ai tum jok li ai tum jok ni mars kala ka ayom em ki bri ku badi senrang kan kini bos koto pha nemar lada kala along hop kamen kala sedang tar kamen em dai ban stop e ka kiat ngang ong ipi sai thiet dau niu so thiet dau niu Tiu niu di unsur aloe vera long banga cek pendon kam ya dia namar bubun ki keli mo bun ki keli komen video taka badang video taka ngong kini ki aloe vera mo kini unsur aloe vera kini kampen biang namar balik anda lapoi kini benai hang ni tinggal apelio kom ni mo apelio ni ngadi medi khor tang balong bakim pimtip iki script tang banga ngabatai kita ki jingle bahalander jongka jingle jingkam jonga mon madala pun ibi ne tapi ong be kakor ndre ngang ong ipi ngapelio da kom so nomor bangasong tenat bandi la ne bandi so ro au bitor pajam tinggal song tenat ban le ni tang bakani kamdir ka kiat no tementa nomor bang ai ba kilong kemi ru kilas dang ban silur kidan kilong kemi ko sule isu syakril kum to basu kran kum nang tai tang makidan ru kilong kemi par ki bakran ki point